Ki nongshong shnong ka thaiñ Ri War kiba pyndonkam ïa ka Jio connection ha ki mobile phone jong ki, ki la pynpaw ka jingsngew sohsat namar ka jingthlia bad thut palat ka network. Ka Dorbar Shnong Mawlynnong, ka jaka ba tuid bha ki nongwan jngohkai pyrthei, ka la pynpaw ba ka jingthut ka network ka la pynslang ym tang ïa ki nongshong shnong, hynrei ka pynbitar ruh ïa ki tourist. U Rangbah Shnong ka shnong Mawlynnong, u Bah Philemon Khonglanoh, u la pynpaw ba ka company Jio kam lah ban ai jingshakri wat haba la thung ïa u tower jong ka ha katei ka shnong. La ong ba ki nongshong shnong kiba im da kaba buh ïing basa na ka bynta ki nongwan jngohkai kim ïoh jingïakren lypa shuh bad ki na ka bynta ka bam, ki jaka sah bad kumta ka ktah ïa ka kamai kajih namar ka jingbym don network. Ka Dorbar Shnong ka la ai por tang shi taïew ïa ka company bad ki bor ba dei peit ïa u tower ba lada kim lah ban ai ka jingshakri kaba biang pura, ka shnong ka leit khang tala noh ïa u. Kane ka jingduh network kam dei eh tang ha Mawlynnong hynrei ha jan baroh ki shnong ka thaiñ Ri War mihngi. Ki nongshong shnong ki ong ba lada ym kloi recharge, ka company kan phone jan man ka minit, hynrei ki paidbah pat kam pyrkhat satia. Ba katba ka network ka jah, te ha kata ka por lada ka ïoh teng ngi ïoh ka phone call na ka liang ki company. Lada ka kut noh ka balance jong ki nongshong shnong ne shnong ruh ki phone, ki ong ba ngi dei ban thep noh ïa ka balance ba ka lah lut. Te hynrei lada ngi thep kata ka balance ka shu lut kai. Te ka shu lut kai ha kajuh ka por ka network pat ngim ïoh. Te bad ha kajuh ka por ba ngi phai sha ka jinglong jingman jong ngi hangne shnong, ym dei tang ngi shi shnong hi kiba pyndonkam ïa kane ka network. Kajuh ki tourist kiba wan sha kane ka shnong jong ngi, kiba wan ban peit kai ka shnong jong ngi, ki shait buh ka jingkylli na ka bynta jong ngi hangne shnong. Balei kat ka shnong jong phi kaba khuid tam ka dewbah Asia phim ïoh ka service kaba bha kaba dei na ka bynta ka network. Te namar kata ngi shu jubab beit ka shong tang ha kine hi ki network connection kiban ai ïa ngi. Te ngi la ïai kren na ka por sha ka por ha kaba dei bad kiba pynïaid ïa kane ka company Jio. Ha kaba dei na ka bynta ka network, ki shu kular ïa ngi ban ai kata ka jingshakri kaba bha na ka bynta jong ngi ki paidbah nongshong shnong hangne ha shnong jong ngi. Hynrei ka shu kut noh tang kumta, haba ngi phone na ka por sha ka por ki ong ba kin leh bha, hynrei ka shu kut noh tang kumta hi. Bad ka shem jingeh shibun haba ngi phai khamtam kum ha kine la ki por ba bun ki tourist. Lada ki wan shangne sha shnong jong ngi, bun na pdeng ki tourist ki bym rah pisa, ka pyrthei mynta phi la tip ki bym rah pisa. Shu leh online payment ha kino kino ki dukan kiba ki rung ki leit. Ka eh shibun haba ngi phai sha ka liang ki dukan ja, ki dukan sha bad ki dukan dei tiar kiba pher ba pher hapoh shnong jong ngi. Ha ka jaka ba kin lah noh ka tiar jong ki, lane ka bam ka dih kaba ki la buh ki la pynkhreh na ka bynta ki tourist. Hynrei dei tang na ka daw ba kim ïoh ïa kata ka online payment, ki la duh nong shibun haba phai ïa kane ka bynta. Bad ha kajuh ka por na ka bynta ki homestay bad ki guest house ruh ha kajuh ka por, kito kiba leh online booking kim lah ban ïoh ban pynbiang ïa kane ka bynta ruh ha kajuh ka por. Ka long ka jingduh nong kaba khraw ba ngi phai na ka liang jong ngi ki nongshong shnong. Te na ka liang jong ngi ki nongshong shnong bad ka dorbar shnong hi ngi la shim ïa ka rai ba ngin leh da kaba tyngeh ha kaba dei bad une u tower Jio ba don ha shnong jong ngi. Lada kim shim khia ngi ai por kumba shi taïew ba kin shim khia ïa kane ka bynta na ka bynta ban pynbha ïa une u tower ban ai ka jingshakri kaba bha na ka bynta ka paidbah nongshong shnong. Bad na kajuh ka por kumba ngi khmih lynti ba ngi ong ba u dei tang ba une u tower ba ngin ïoh ka jingshakri kaba bha, ba ngin ïoh ka network, hynrei la kumba katto katne snem naduh ba u company jong tower u wan ban pyndait hangne, te ngim ïoh ïa kata ka jingshakri kaba bha na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Ka shait jah ka network man la ka por, te ka pynduh nong bha ïa ngi ki nongshong shnong. Bad ha kajuh ka por katba te ka jingwan jong ngi shakhmat ka long ban pynpaw ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Namar ba na ka liang jong ki nongshong shnong jong ngi ki shem jingeh shibun ha kaba ïadei na ka bynta ka network. Te kumba ka long mynta ka network hangne shnong jong ngi, u tower u don tang uwei hi, u tower Jio. Bad ngi khmih lynti hi ruh ba dei lyngba une u tower ba ngin ïoh ka jingshakri kaba bha na ka bynta ki nongshong shnong jong ngi bad ha kajuh ka por na ka bynta ki nongjngohkai pyrthei. ki tourist. Na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ngi ai por na ka bynta une u tower uba don hapoh shnong jong ngi ba un shim khia hapoh shi taïew na ka bynta ban ai ka jingshakri biang sa shisien pat kaba bha na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong bad ha kajuh ka por na ka bynta ki tourist lane ki nongwan jngohkai pyrthei. Lada kim shim khia kumba ngi la buh por, te na ka liang ka dorbar shnong ngi don hok ban khang tala ïa une u tower uba don hapoh shnong jong ngi, ka network Jio. Jio. Te kumba ka long mynta na ka liang jong ngi, ngi shu ïoh khyndiat ki network kiba shu wan na ki marjan shnong jong ngi, kum na Nohwet, kum na ka shnong Nohwet ba don hapoh shnong Nohwet, bad ha kajuh ka por u tower ba don hapoh shnong Nongkyndah. Tang ba wat la katta ruh kane ka network Airtel kaba ngi ïoh na bar shnong kam lah ban pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Teng teng ngi ïoh, teng teng ka jah. Te kaba kongsan eh hi na ka bynta jong ngi hangne ka long ba une u tower Jio u dei ban ai ba kumno kumno ka jingshakri kaba bha na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Ym dei tang ha shnong jong ngi ngi duh ïa kane ka network. Te kum kine ki marjan shnong ruh ka don ka jingthut shibun kaba dei na bynta kane ka network Jio. Nga lah ban jer ïa kane ka por kum sha Nongkyndah lane sha Nongtang-Ur, sha Nohwet ruh kajuh ka por ka don hi ka jingktah kaba dei na ka bynta une u network Jio. Baroh kine ka thaiñ Ri War ka jong ngi, shane sha marjan shnong jong ka shnong Mawlynnong, ka don ka jingktah kaba dei na ka bynta une u network. Teng teng u wan shipang, teng teng ka jah, ka long kumta. Te ka shim jingeh shibun na ka bynta jong ngi hi baroh ki nongshong shnong kiba marjan shnong bad ka shnong Mawlynnong hi. Te ka jingeh halor ka network hapoh shnong jong ngi ka long kaba nyngkong ka dei na ka bynta ki nongshong shnong kaba kongsan tam. Te kaba ar ka long ïa ki tourist namar ba ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba ki tourist ki wan, te ka jingeh ka long na ka bynta ban ïoh ban shu buh, da dei ba ki tourist ki kwah ban siew pisa ruh ka shim jingeh namar mynta ka la ïaid kane ka online payment. Te kaba ar na ki jaka sah, ki jaka sah ruh da dei ba ka network kam biang shu buh kum ka Jio. Ka mut ka jingeh hangta ka long namar ba da dei ba ki leh online payment, online order, ka mut kata ruh ka jingeh namar ba mynta ka la ïaid katu ka online booking. Te kaba lai na bynta ki restaurant, na bynta ki dukan sha. Ka jingeh jong ngi na ka bynta ka restaurant ka long namar ba mynta lei ka taïew ka dei ka taïew jong ka puja. Te ki tourist ki bun bha. Te ki bun bha kiba leh ïa kane ka online, ka pre-order booking na bynta ka bam. Te ka jingeh hangta ruh ka long namar ba ka thut palat ka network. La san sngi ka network Jio kam treikam. Te kata hi. Kata te ki don pat ki tourist namar ba ki tourist hi ka jingshem jong nga, ki bun ki tourist ki bym don cash, ki bym don ïa ka pisa. Namar ba ki shaniah beit ha ka network, online payment. Te ki don hi ki bun ki tourist ki bym don pisa ha met la jong. Don kiba shu shah thngan ruh don hi. Tang teng teng pat. Peit mo kum ki paidbah nongshong shnong, ngi shim jingeh shibun namar ba ngi kiba ïadei kam bad ki tourist, khamtam eh ha ka liang ka siew ka tlada, ngi shim shitom bha namar ba lada kam biang ka network, ka rukom ïa siew mo, kaba ngi lah ban ong ka online payment, ka shim jynjar bha. Nangta sa kawei ruh, kum ngi kiba buh ïa ki homestay, ngi shim jynjar namar ba teng teng lada ki guest ki la dep ban book online, lane ki la dep leh pre-booking, te ka kham jynjar namar ba kim ïoh ban ïa phone, kim ïoh ban ïa kren. Te ka long ka jingeh, ka jingjynjar ïa ngi kan haba ngi pdiang ïa ki tourist. Hooid, ka la ktah shibun bha ka jingduna jong ka network, khamtam ïa mynta ka dei ka season mo, ka peak season. Te namar kata lada ka thlia ka network kumne kan long ka jingshim jingeh shibun ïa ngi ki nongshong shnong. Na ka liang jong nga bad na ki nongshong shnong hi baroh kawei, ngi kyrpad ïa ki bor ba dei peit ïa ki mobile tower ba kin sngewbha ban pynbiang kloi lan katba lah. Namar phi i hi kum ka shnong jong ngi, kiba bun ki nongshong shnong ki la ap beit ïa kane ka ïew tourist. Te lada ka long kumne kan long ka eh ka jingshem jynjar shibun na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Kaba ïadei bad ka network, ngi kum ki nongkamai ïa kane ka tourist resort u long shibun. Namar ba ka network kam biang. Shu buh lada ki wan thied thied ki briew ruh nangne ruh kan hap leh online. Lada online ba la ym don ka network, ka shem jingeh shibun. Shu buh ki tourist khlem don pisa ban, kim rah pisa ha met, kim rah cash. Te ki hap leh da ka payment online. Te namar ka network kam don. Te ngi shem jingeh shibun. Te ba dei bad ka shaphang ki homestay. Shu buh ngi don ki homestay. La don ki booking. Te ka pisa shu buh ki la phah ki tourist te ma ka network kam da biang. Te ngi shem jingeh shibun kein halor ka. Naduh ba wan connect ïa kane ka network te kam ju da biang bha kein. Ngi kyrpad ïa ka badan ha ka bor te ba kin pynbiang kein ïa ka network. Namar ngi lei lei ba dei dukan ngi shem jingeh shibun. Ngi sngewthuh ïa ki tourist bapli ki la donkam ban thied thied. Tangba ban leh online payment bad ym don network. Ngi shem jingeh shibun ïa la kata. Ha ka liang jong nga te ka network em, hangne ha shnong jong ngi nga sngew kaba donkam bha. Namar ngi Arctic hi dei ka shnong tourist. Te ka jingkamai jong ngi ruh ka dei beit na kane ka tourist. Te kiba bun ki tourist mynta ki pyndonkam beit tang da kaba send na ki GPay, Paytm, PhonePe. Te ka long kaba eh haduh katta katta khlem ka network. Te ngi ïohi hangne mynta la jan shi bnai ka network Jio kam biang. Long ka shem jingeh kein mo ïa ngi. Ba ïadei kam lei bad ki tourist. Wat ma ngi ruh haba ngi phah ïa ki tiar ba ngi thied kiei kiei mynta bun ma ngi pyndonkam beit da ka GPay. Namar ba ka pisa ruh long ka kham suk te ban send beit da ka GPay. Namar lada ngin ai ka cash ngin hap kiew sha pisa leit sei ka pisa ka bai kali ka bai sngi la lut. Namar lada ngi pyndonkam pat tang da ka GPay, Paytm kine, ka long ka kham suk te ïa ngi. Te kaba eh haduh katta katta kane ka network, kaba da pyndik haduh katta katta kane ka Jio. Ka shem jynjar haduh katta katta te kane ka Jio, kane shnong jong ngi. Ka long ngam tip shuh ki shnong, hynrei ïa shnong jong ngi hangne. Da ha kaba nyngkong eh nga ai khublei ïa phi ba phi la wan shane ban shim ïa kane ka jingkylli kaba kongsan eh kaba dei ruh ka jingeh ka khmat eh yong ngi kum ki nongshong shnong yong ka Mawlynnong. Kaba phi tip hi ba kane ka shnong Mawlynnong ka dei ka jaka tourist kaba bun na ki nongshong shnong kiba buh ïa ki dukan, kiba buh ïa ki homestay, kiba buh ïa ki bun jait ki jingkamai. Ngi pyndonkam beit da kine ki por ki rupeng. Namar kumba phi tip hi ba bun na ki tourist kiba wan shane sha shnong jong ngi bun kim rah pisa shuh. Namar la tip sha don network ki pyndonkam da ka Google Pay. Te na kata ka daw ki wan beit shane da ka pla thylli kim rah pisa namar ki siew beit da ka mobile. Hynrei nda ki la poi shane sha shnong jong ngi ki shem pynban ba ha ki khep ki khep bun ba ka network kam don. Te na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngi shem jingeh shibun ban pynïadei kam bad ki namar ha ki dei bad ka network. Te ai khublei shibun ba ïa ki jingwan jong phi ka long ka jingmyntoi ïa ngi ki nongshong shnong. Kumba ngi ïohi ha kine ki ar bnai ïa kane ka network ka la thut ka wan shiphang ka jah shiphang, ka wan shiphang ka jah shiphang. Te ka jingdonkam hi tang shi shnong shi thaw ruh ka la shem jingeh. Namar teng teng don ki khep ki khep ki jingdonkam kiba kyrkieh kyrkieh kum ki shnong, teng teng ha ka pang ha ka shitom, teng teng ha ka ïap ha ka im. Ngi hap beh da ka miet namar kane ka network kam don. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi kyrpad ïa phi ki bor kiba ai jingtip, ai lem ki jingtip ba na ka liang ki company kumba ka don ka Aircel hangne, o ka Jio. Jio. Ba kin sngewbha ban ai jingtip lem ba ki lad phai khubor jong ki khnang ba kin poi sha shkor jong ki nongïalam jong ki khnang ba kin pynbiang noh ïa kane ka network. Te na ka liang jong ngi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlynnong ngi ai ka jingkyrshan ïa ka shnong ha kano kano ka bynta kaba ka shnong ka shimti bad ka rai ban leh ïa kino kino ki rai kiba ka shnong ka shim khnang ba kane ka network kan biang. Ba phin ong ïa ka jingduhnong te na ka liang jong ka thaiñ Riwar jong ngi, khamtam kane ka thaiñ Nongtyngur haduh Mawlynnong. Ngi naduh ba mih kane ka juk social media mo, ka juk ïakren mobile. Te ka la long ka jingmyntoi sha ïa ngi naduh ba la wan na Tawar Nongkyndah. Hynrei kumba long ha kine ki sngi ba mynta, kha kha ngi ïohi ba u la pynthut ïa ka kam ka jam, ngi la shaniah ha ka, ka la dei ka juk. Ha ka ngi kren lane ngi donkam. Te ka jingthut jong u kumba long mynta lei la baroh shi taïew la thut. Teng teng mynta wan shi second ngi la ïoh ban phone. Ngi mut ban phone biang sha kiba ngi donkam, ngi donkam biang ngim ïoh shuh. Kata ka dei jingduhnong jong ngi. Te nga i imat sha kane ka thaiñ jong ngi namar ba ngi shu sngap jar jar. Te kine ki trai company lane ki nongtrei hangtu ki la leh mon namar ka jingshida eh ka jong ngi sha kane ka thaiñ, ki la shim kabu lane ki la leh mon ïa ngi. Te nga kyrpad ïa phi ba phin rah lem ïa kane ka khubor khnang ba lehse tip ki nongtrei kiba halor. Dei peit shane ki tip ne em ïa kane. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïakren lem lane ban pynpaw lem ïa kane ka khubor. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad shane ki thaiñ shnong jong ngi, ki don hi ki kynja seng samla, ki seng bhalang. Kyrpad ba phin mih lem shakhmat ban ïakren lem ïa u paidbah na ka bynta ka jingduhnong jong ngi kum ki paidbah. Namar ngi shane lada wat la ngi ong ba ki don makna ruh kita ki seng bhalang lane ki seng samla kim da dei kiba da lah than pli ban treikam. Te nga kyrpad ïa ki rangbah shnong jong kane ka thaiñ ka jong ngi, ba sha kane ka thaiñ ka jong ngi ki bor kiba khlaiñ tam ki dei ki bor shnong. Ym don ba kham palat ki bor shnong. Te nga kyrpad ïa ki rangbah shnong ba don burom, ym dei ba nga batai stad. Te nga kyrpad ïa ki ba kin long tylli, ba kin mih lang ïa kano kano ka issue ktah ïa u paidbah, ba kin ïakren lem. Jingshisha mo haba ngi ïakren ïa kata, ban da dei ba ïakynduh para briew, ngin ong ïa uta u Jio, te la dei ban sngew lehraiñ. Namar ba ban treikam bha ym lah, hynrei tang lada ym thep pisa katto katne sngi la phone. Thait ba phin la shu phone shu phone. Teng teng haba bun kam lei la sngew wit. Te to ïa kaba la dep te ngin ong kumno. Hynrei ka jingkyrpad jong ngi te ka long ba nangne shakhmat kan ïaid beit. Teng teng mynta ngi la thep 28 sngi 300 tyngka. Te kha ka jah network kumne ngim ïoh pyndonkam. Hynrei katu ka tarik ba kut, katu ka pisa te ka kut hi ngim ïoh ban pyndonkam. Te ka jingduhnong ka la bun jait kein na ka liang jong ngi. Ka dei. Te ngin ong kumno ïa kaba la dep te to ka la dep. Te hynrei kaba ïa ki paidbah shnong ruh mo, kum ïa ki rangbah shnong ne kita ki seng, ong to ïa kaba la dep la ïaid shakhmat, la ïaid. Te hynrei kaba sah to mih shakhmat kum ki nongïalam. Ba phin ïakren lem bad ngi na ka bynta ka jingduhnong jong ngi paidbah. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.